Regi wan hapi ban persoto ya kajing koridor jom kan ka vote ke jompi kajing koridor jom kan ka vote ke jompi ban sandur ya ka lawai ikon kikti ban ya ka lawai jom kan ka ri ka be jongi ban kan ka jela ka be jongi tepat ba be ke ai ka ba banong kalong baka vote ke jompi kalong ka ba koridor hadu kata-kata kalong ka ba krendor hadu kata-kata dan spa dan pau ba be kabala man thiet ya ka vote ke jompi dei tang hapi kibala man punan kam ya ka vote ke jompi bat ka ka basusi kalong balanda la poi election ki nomik mat ki candidate ki way political party ki wan hapi rengkat bat kata jing terwa banong shem kane kalut sat spa tengka bat si hajar tengka ban ai ka vote ke jompi kum bagi thiet ya ka mar ka mata nayo nahan ban atrai pi menjur ngan balari ai pi ke san spa teka nak mentaka vote ke jompi na snow ba karem kamar plastik nayo ban ke vote ke jompi regi na kalian ke parti VP ngiom baka vote ke jompi kalong ke barem dor ya ke bangimla ban thiet da ka dor pisah regi thiet ya pi da ka jingit ngin thiet ya pi da ka donut baka ta kalong bangin trihok na ka benta jompi kata kadai ke jingkular ke bangi idon na ka benta jompi ki pai ba dan rei yi kum ki pai ba ngiri ban soto ngiri ban pensyong nungren ya lam ke jong ka lawai ke jongi namar kadai ka ne ka vote ke jongi ka ne ka jingkersan ke jompi ka bala ban sandur ya ka lawai jongi kun ki kiti jongi bat ya ka jela ke jongi iparakoi bat ngani tu ya pi ya ka jing sisa ka sorkar ka bapet na ka ka bahak miat jom ki pai ba hi kin yo ya ki mentoy lari pilek sa sorba delhi ka sorkar ka bapet na ka ka bahak miat jom ki pai ba laom bagi school delhi ki khamha ban ki private school kata ka dei jinglong jom ki school hapo delhi ki school delhi ki government school delhi ki school sorkar hapo delhi ki khamha ban ye school private kat bahang ne kilong markhom por bagi school hadali na lor ki biam ki no hikai ki biam ki classroom ki biam na dok shadong biam don kam man siu wat tang sipi aro ki kena school ki bele ki school government ki don kam man siu ya ka bailet by one ki ki don da ka bos ka sarkar ka pembiam ka dei na mar ka don ka sarkar ka bapet na ka menta ka bahag miat jom ki pai na lari ki pai ko ka khia ni tu pi bagi don ki klinik man la kilometer bagi kita ki klinik shnong ka bagi om ki mohala klinik ke ba ai ki sumar na ka benta ki pai pa anong shop shnong balong bagi ni ki klinik ki don ar na tu sabut ki doktor bat kum juru ki dawai ki dasin ki ba biang na ka benta ki nong shop shnong jom ka jala dali mereka ai wajah hangi kalong balari gilai haki hospital sarkar teng lagi yo ki sumar ka dawai ni hapan tiet na kata ada ke pencucian lala pi wan kita wai ke bagi kesorkan katian tambah kita wai kita namar ka daw kalok namar ka jingjung jong ka jing bamsap pai ba bi ka daw jong ka jing hian ka ni jela ka jongi ka dei jong ka jingjur jong ka bamsap tengi na liang jong parti VP ni wan ha jong pi pai ba banong ba dei tang ka ni ka jing sencar ka ba khoi ka jing sencar ka ba syak siliang kapan ka jing sencar ka ba perkhat no pentau pai ba bu pai ba unyo ka jing mentoy ngatrai kin penjor ba nga pai ba baka dei ka jing sencar ka ba syak siliang kapan ka dei ka bajujia man la ka por pat man la ka ski ngatrai mo ki kena pule anak kiladap ki jing pule ka jongki anak kiladap ki jing pule ka jongki mo anak landap ki jing pule ka jongki anak kilalipat kam kabasusi kalong balada kimdon ke jiadai bat kita ke badan kabor ladi lar kimdon ke pisah kinong pas ke exam kam ke jongki na thai pin menjor bat na bagi kon ikti ke jongki kon sarna ke jongki kini tho exam tamban pendak hukum namar na hat maju ya perdu ya ki abang om bila ada men tho exam di SCO ngasulit tho pendak hukum malatip bomio kata kadi ke jing ka bujujia man ka skill ese ladi pai sa kikam ki jam ese kidon kinan plan jongi ki batrekam kontrak teng ki ginom la ban yo kam la kidon ke jinga dai bat kita ki badan khabor ginom yo bil la yo la da gibdan ke jinga dai bat kita ki badan khabor
Kikam kijam kijungi kinomiat lada gibran kejia bat kibadan khabar. Pinle kano akam kidon kijing kam sudah. Pikai mau kai siap pin kai se pin kai barok kikam don. Tamu itu kibadan khabar yo lot pinle kano akam. Dei namar kata kane kajia namar bakajur kajing bamsap. Kajur kajing bamsap. Kajur kajing sencar don bor. Bat kajur jom kata kajing sencar bahasa aslian. Tang kita kibadan kajing adai bat kita kibadan khabar. Kin yolot maki bat nanong ni pi bagita ki beri kebadan kajing adai bat kita ki beri kebadan khabar I kumpa kila isi ka pisa namar kajing pun kajing la kajong ki kajing krau kamai jong ki namar kidon stang